President Jangka Jantia National Council upa sambor milingdo habakren shikipathai kubor minta kesngi ulapin pau kejing snokia ka bakraw namar kejing sha thambor ki patpa pat ki rakhat ki bayang persha jur ya ka public hearing balakhat pinlong da katanat Meghalaya State Pollution Control Board na ka binta ka project di motion jangka company Shri Cement Limited ka bathamu ban khlong yo motion na ka par ka badan halum serman bahab hapo ilaka nongkle East Jantia Hills District tungin sngap entaya ke jingkran na upa sambor milingdo ubadan ban penpau shushu shibun ki ki bakta jur ya ke jing sngo ki patpa bat ki dekhat ke seng ki bapersha ya ka public hearing nakaliang kejonga kumu President jongka Jantia National Council da kemensem ke bas ngosi da kemensem ke badap da ke jing sngo yamram ngawan hakmat jongpi kinong song jongka beri uhnyo trap bat kham tam ya kinong song jong ke Jantia ke ba ke jongi ban itu shipi ban penpau shipi ki pai ba ke ke balajia yang kinong ilam jong ke jansi haden bangi layo i baladon ke jing pen ibor ba ke jing sha thambor jong ki riu pai ba nadu kinong song jong ke snong rim bat kinong song jong ke ilka sutunga ngi na kaliang ke jansi da ke we ke mensim kata kalong ban aibor ban ai mensim ya ki prado ki prasnam ki jongi ki ba sha thambor ngilami napok kliriat banlek sakite ki jaka ban ai mensim ya gini ki parado ki prasnam ki jongi henry kumba yutudong beseng habangi poi ha ke snong simen mah ke bangi khot ke umplang ki polis kila cross yangi da ki kali ki jong ki kumba kila ya kumba ngide kita kila no lane ngide ki nong pentrim haba ki pulit kila ker sodong ya ke kali ke jongi kila kem ya ki dekhot ki jongi ya bat yengaru kumu president bat yu general secretary ya u hadun riumut ki dekhot ki jong ka seng kila sha kem bat kila bom kila tit lathi ya kine ki dekhot ki jongi ngidap da ke jing sngo si ban yo i ya kene ke jing long agresif jong ki polis Meghalaya ki bom khen snapshot yangi kum kinong ilam seng balang bat kila kem yangi kum ba kem le no ka henry ka bapen sngo si shushu yangi Baka ke sorkar jela kahaban wanra kerpang ya kita ki polis nado napok Garo Hills ban kem yangi kinong ilam jong ke JNC bat ban thombor ya kini kinong song jong ka ilaka nongkle bat jong ka ilaka sutunga habang ke bajah ka to ke sngi yo i baki pulit jong ka distrik ke jongi kilong tangkum kita kinong pen i ba unu ude uta sambor manu badai kita kinong ilam jong ka JNC bar kini ki pulit na po Garo Hill kila kembe jengi rengkat ki tiar siat ki jongki rengkat ba kila phongma selede bar ngi penrem jur ya kane ka jingle jong ka police department ki balayo bor na kita ki bahalor na market kum habangi persyang banikran bar kini ki pulit balai pikem yengi halor kono konong rim pikem yengi ki shuong be jengi ngim tip henrengi layo bor na ki bahalor shushu habangi pet ya ka ke bajia hapo ka ilka nongkle ka penpau syai kedar ya ka jinglong jingman jong ka ne ka sorkar bakane ka sorkar ha ka dur jong ka development kala kini ya ka jakpo jong ki nongrep ki bajurep haute ulum serman kala kini jubor ya ki jaka ki puta jong ki nong song jong ka ilka nongkle bat ki we pat ki ilka ki bodon ya ki jaka ki jong ki hapo uni ulum serman bat om tang kata milio iru baka sorkar kala penpai kala penpra ya ka jinge daya pedeng ki arteli ki ilka par kala pen miru ya ka jinge khajia put hapo kin pedeng ki arteli ki ilka ka bade ka ilka sutunga bat ka ilka nongkhle kane ka sorkar jilla ka jongi habangi pet ya ka ke bakala le kamdon shu ya ka jingle rain lane kamdon shu ya ka ta ka jinge tiplam habakane ka sorkar kala le ki kam thombor ki jongka lengba ka police department bar kita ki mafia omshu habari henry kane ka sorkar kala le kine ki kam habashit habarang ngile i hadukat no ka jinglong agresif jong ki pulit ban khanglat yengi kinong song yengi ki ba persya ya ka Shri Cement bar kenihi ka penisai bakane ka sorkar jongi kamde ka sorkar ka bapet ya baro arliang henry kade ke sorkar ke banok siliang ngikwa ru banbu ke jingkeli ke basai syau home minister obadan buram jongi usar Preston Tensong
Ngilayo i ba ula kran na kilat pathai kubor ra ka ba ong ba om tang kinong persya ki badon. Henry ki don ru ki ba kershan ya ka Shri Simen ha kata kasla ka ba ar ka jong u. Henry ke ka ba ngi kwa ban bu jingkili ya u Home Minister jongi kalong ba halor kanu ka kendon ba ula pha kem ba upha detain yingi kinong ilam ka JNC na ka benta ban sim benta hagane ka public hearing bat balai ka sarkar jela ka ha ban pha kerpang ya ki pulit na po Garo Hills ban kem yangi kinong ilam ka JNC bat balai ka sarkar ka pha bom pha tit ya kinong kershan public hearing bat ka airu ya ka VIP treatment lane ya kata ka jing ka jing yeda ka bakarpang bat ka jing treatment ka bakarpang ya kine ki bakershan mano ba ai bor ya ki mafia ka Shri Simen ban klong ya usurok jong ka PWD pilayo iling ba ki lat pathai ku bor bakat ba ka sarkar kadang kular ban wanra ya kata ka roy ka par po ka shnong ka thain ka jongi po ka district ka jongi niyo i ba kine ki mafia jong ka Shri Simen kila klong wat ya usurok ubaran kam ya kajing penbha penmiat penban kini ki mafia jong ka Shri Simen kila klong ya ne usurok bat kajing kili kelong mano ba ai bor ya kini ki mafia ban klong ya ne usurok bat ngila yo i ba kajing klong ya ne usurok kala kata ya kinong le kinong wan hakato kathain bat ngila yo iru ba wat ki ba armet ru kimla ban poisuk poisain cha hospital hakajaka bakin yo ban lech suk ki hab ban wanra kali dah ki pat ke kali ban pois po ki hospital kini hi kalong ka ka bamla ban pediang bar ke jingkeli ka bakrau ngi kwa ban bu ya ka police department khamtam ya home minister bodan buram jongi usar presto tengsong mano ba ai bor ki pulit banetre bar kini ki mafia jong kene ka Shri Simen ban mano ba ai bor ki ban kawang mau ban penjulor ki kali ki ba thmu ban lech ka public hearing ban mano ba ai bor ki ban penmensau ya kini ki mathmu ban lech ka public hearing barka sarkar kam dan kam ban pensyai yangi halor kene namar ngingi tipsyai bade CM dan burom jongi usar Konrad Sangma u deputy CM jongi bolong ru home minister usar Preston Tengsong bat u deputy CM jongi banapo janca hilu masnya bahalang dahar de kine kiba ai bor ki pulit bakin long agresif hado kato yangi kiba persya ya ke public hearing bat ngilayo i lengba ka jing sepriang hakilat pathar kubor lengba ka jinglik jong ka we ka audio clips ka jing ekran phone jong we ubatmu ban lech ka public hearing jong ka Shri Simen ban kershan kala pau syai lengba ka ne ka audio record ba kala don ka jing thit briu ka ba 1000 8000 shikli da kane ka da kini ki agent ngila banong jong ka Shri Simen ki badai ki pradok ki prasnam ki jongi bar ke jingkeli ke bangi kwa banbu ya ka district administration ya ka state government as a whole ke senjam ke bak sarkar kan shim halor kene ka jing pendon kam jong ka Shri Simen da ka bor pisah ban yurot ya ka hok jong kinong persya bat ban pensengap jar ya ka sur ke jongi kinong persya upai ba ude ban syai ya ka jingtmu jong ka NPP ka bayalam ya ka sarkar kene ka parti ka kwa kang ban ka maispa nambo Jancha Hills bat penklaim ya ka parti jong ka bat kam selia shu wat ban thom da ka bor tang ban ka maispa bat kene ka sarkar kam de ban klet balada upai ba uyelong ka we kam don jing yingi bangin penklem bat ya ka sarkar ngilayo i ke jingje ha ki we ki state jong ka ri India ka jongi bat shaki we pat kiri le dangi don ya ka jinge teli bat ka khubor ka bangi kwa ban pha shaki MLA ki MDC jong ka rilom jantia balai philong tang kinyang ko ngu jong ka ne ka sarkar ka bala elam da ka NPP phikhen koridor ya ka parti ka jong phi ban yengi upai ba ubala pengkub bor ye phi ban long kum kita kinong ya sai ain lene kum kita kinong mikmat bat hakajing sngotu ka jonga kumunong ilam jong ka JNC ba ka daw ka ba pelong ya kini kinong mikmat ki jongi bakin nom khen snap yengi ki khen bangi de ba ki khen be ba kinong jantia ki de ki briu ki ba bet pisa lene bangi bet ya kata kasbai ka rupa pat ki ong kamat ya jot kamat ya yap shato nama randa la poi ka election ngin sa aya ki da ka pisa bat kin saklet ya kine ki ai baro
ba ka khubor ka basha ngi kwa ban pha sha ka sarkar ba upai ba ula ban klet ya kene ka ke bala ngila sha mat ha kene ka public hearing ba phila kem yangi phila pen sngap jare ka sur ka jongi phila yuro yangi upai ba ula ban klet andre ka JNC dalele kanum la ban klet ya ka ba ka sarkar ka la ben le kho yangi ba ngi kum ka JNC ngin ya pen ken mau ya upai ba ya ka ba ka ne ka sarkar ka la don bor yangi kum kinong shong shnong jong ka resign te bar kham tam jong ka East Jaintia Hill district bar kane ka jingle jong ka sarkar jilla kamde shutang ka kam thombor handai kane ka jingle jong ka sarkar jilla kala pengkhen ya ka riti trekam jong ka ri India ka jongi leneng la ban ong ya ka constitution jong ka ri India but ngikwa ruban ong sya ka sarkar bangila yoi ya kirkom trekam jong ka ne ka sarkar kumno ka persyang ban pendon kam da kata ka bor ka jongka ban yuro ya ka hok jong pai ba handrengi kum ka JNC nginum sngap jar ngin setu kilat kilenti kumno bangin yekhun kumno bangin yeksar na ka benta ka hok ka jongi ha ngi yo i ba kilat don ka khubor ka bami syakilat pathai khubor ka ba ong ba yaj bet ka public hearing jong ka Shri Simen Henry ke JNC hi kamla ban priang ya kene ke jingkam baka public hearing kalong ka bayat bet nama tang kinong kersyan ki badon ha kene ke public hearing yingi kinong persya ngila sya yurat bat ni kum ke JNC ngimshim baka ke baja kede ke jing sya rem ke jongi lene jong ki nong song snong ki ba persya ya kene ke Shri Simen Henry ngishim ya kene ke jingla jong ke sarkar kede ke jing yurat bat ke jing pensngap jar jubor ya ka hok bat ya ka sur ke jongi kirit kiria bat namar ke jing syarem kadai ke jing kutno jong ke jing ile henry ke JNC ke shim baka jing thombor jong ke sarkar yangi kum kinong ilam jong ke seng bat ikipait ba bat ikiwepat ke seng bahalang kane kandai ke jing sedang jong ke jing ile ke jongi ba kumno ngin ile bat kane ke sarkar mentang ile yo jing seneng shibun na kane ke sarkar ngila tip ba kumno kane ke sarkar ke trekam bat ngikum ke JNC ngin sa yekhi kat kibor kibadon kat kilat kibasya yang ingin sa persyang ban wat kilat kilentina keleng saudong ban pensngeu ban dawa ya ka hok ke jongi bat kipai ba kimdei ban sya elam bakla hakasur ke banang nei nang tai ke ba persyang ban penpai penprai ke ne ke jingi teli apa dengan ke JNC bat kiwe ki seng bahalang apa dengan ke JNC bat ke ilka sutengah bat kinong song snong jang ke ilka nong klik ngingi kran da ka basyai banginum song klikti nginom kan randin kata pidang lek ben ngingi kata pidang sempat pidang tiet ngingi kata ka mensem ke jongi kadang rehem bat dalele pinumla ban pensngap jar bat pinumla ban pelip ya kene ka ding ke bala me ha ka donut ha ka mensem ke jongi kum ki sipai jong ka JNC bat kum kinong ilam jong ka JNC da kene ka khubor na kuat ban pha sepi kinong song snong jong ka briu nyutre ba pimdei banduk mensem ke JNC kan yang scam habaro kini kisngi ki banang wan